namar kanika lockdown baka jinglong jingman jong kapertai ngimyo banyere jinya seng bat ngimyo kain banya long ka jing ai men sim iwe tening si mamentang asukwa ban rwai ya ka jing rwai shaman sim ya ka ba ngalayo ban tho bat nget ba ka jing rwai kan long ka jing kerkhu ya phi kanong rim juga ka jing rwai ka long nakasam ka ba khandai pusan kadkot ka ban rio kakti unong tho sa mong kumne ale dongin yamane bat dem ngon unong tho sa mo khot yangi bangin mane bat bangin dem ngon dongin dem kho sio hakmat utrai nong thao jongi balei wa ya ka juba wong naba ulong ublei jongi bat ngilong ki brio ka jaka phlang jongo bat ki langbrod kakti jongo hangni ngi shem ba u nong tho sam u khot ya upat lang banwan bat ban mani yo ni ublei ubalong nong thao banwan bat mani u namar kenu kenu daw hanrei namar ba ulong ublei ngi kum ki breu ngi dan la ka jong ka jing shem ka jongi ka jing shem jonga kamde ka jing shem jong phi ka jing shem jong phi kamde ka jing shem jonga ha ka jing em jongi ngindan ki por ki me pang ngindan ki por ki ma shat inon ki por ka bangi pahu inon ki por bangi kerdu kinon ki por ba ki ak bro ki yat bet kinon ki por ba amdan aa ru em ka ba yat bet ka jingem jungi ngingem la ban batai ladang yi mane yo ublei kat kum kata ka jinglong man ka jinglong jingman ka jingem jungi ka ba kut hi kan long ba ngin mane yo ublei kat kum ka ayom ti kata ka long ka ak ka ba bakla ngingi mane yo ublei tang namar wi ka daw kata ka long ba ulong ublei compare ka long kum no ka jingem jong phi lapi duk ne lapi ruspa lapi pang ne lapi shitom la jinjar la lockdown la long kumnu ka jingem hanrei ublei jukla ka jingem jungi kala ban kala hanrei ublei jukla tongin yamani ublei namar kani ka daw kani ka jingruai ka ongkum ne ngalai i yame try ba me prin kre ya ka mi ngalai i yame try ba me ya shemi jin kam jonga ngalai i yame try ba me pen khya e jing pang jonga ngalai i yame try ba me be no ya ki jing shep ting na ka jingem jonga ngalai i yame try ba me sar no e jing snusi ngalai i yame try ba me pen roy ya ki kam ki kti jonga ngalai i yame try ba me te ya ka ying ka jonga ngalai i ru yame try ba me pen jai ya ka eryong ha ka jingem jonga henrei kini baro kilong ki daw banai ngu yame henrei ngan mane yame atrai ngan mane yame tang namar kawai ka daw na ba me melong ublei ngan mane yame ablei na ba melong ublei kita di ki kintien jong ka di jirwai pinam sngo e ka di ka kiti nong wei tenganget ba pinlong ki bal kerkhu ngam de nong rwai len ngam de nong tem kanam don kanu ka jing sngo per na mang ilong shipara utrai ka jing tmu hi ka long bangini ban ai men sim ko ban ai men sim ngi bi pu ha padeng ka bakuni ka por tenganget ba ka di ka jing rwai kan ai men sim jo pi kan pen rem yo pi ba ben shakri ba pin mani utrai. I have seen you, Lord, to prepare my table. I have seen you, Lord, supplying my needs. I have seen you, Lord, healing my sickness. I have seen you, Lord, casting my fears. But these are the reasons to thank you, but I will worship you, Lord, for no other reason but save that you're God. But I will worship you, Lord, for no other reason but save that you're God. I have seen you, Lord, sweeping my sadness. I have seen you, Lord, prosper my world. I have seen you, Lord, building my shelter. I have seen you, Lord, calming my storm. These are the reasons to thank you, but I
but save that you're gone. I will worship you, for you are God. I will worship you, for you are God. But ngan maria may try, na maraba may long ublay jonga. But ngan maria may try, na maraba may long ublay jonga. Na marba